barok ki parlok sa sisian par ngipiang subhai pi sya kene ke program jing kentip ktien ke bang ai kerteng tang si kentien kumbang ju ong ipi na kapor kene ke program ke bala mangger pang na benta ki parlok samla jungi ban tenju ya ka bor tip jengki haduk anu ki dong ke jing tip ya la ka jong ka ktien ka tai ka ktien khasi bakalong ka ktien ke bayar ke berius pa tang ladang inang ban wat ban pendan kami ka bun sir ngi dan ki ktien si bun regi seklet ban pendan kami ki de ki kentien ki bangi ju asngau man la kapor ki badan ki jinge jan jingmut teng ka ju ka jingmut ndangi dan bun teli ki kentien teling ba kani ka program kai rap an pen kan mawi ngi kita te parlok ha kani ka jan miet ngadan bat nga ki samla kan thai bat senrang ki bani simbenta kani ka program jing kentip ktien te shwa bangan sedang bat bangan batai ki kendon ki biadai bat kani ka program ngakwa ban khot shwai ki bakin pen ithu shwa ya ladi te mentang khot shwai pi na ka tim a kerteng jonga ka dei Livington leng do mau do te mentang puleng te apo nehu department library and information science te kasnong jonga ka dei na Thanbas Khasil snachti ka kerteng jonga paskalina el thawa ngapule MA khasi department ba kasnong jonga de namonga to menta pating lit sa ka team bi tama pinang to Kuble fi baro ka kerteng jonga klong Rachel Bia Jadi ngapuli MA Hindi ani poni hu lusibon tam pipan ka kerteng jonga ka dai Ambrose dot dong ngapuli yang tayo poni hu ka department apo philosophy department tim ki ban okay kerteng jonga ka dai Pilari Sharinja ngapuli MA ka po khasi department bar kasno jonga ka dai naling kertem tam pipan ka kerteng jonga ka dai Julius Korba na department political science nihu kasenong jenga gede na Jan Mariau ting pidang subai pi baro te bat shwa ban sedang aku ban bataya pi ki kat tu kan niki kendon ki biadai bat kan ni ke jing lakai ken tip ktien ngidon baro nriu kela lani nriu round lani nriu kela bniong kata ka kela ka baningkong bat ka baar kari ka kela ka ba pin shu ngiong ki ka buzzer round ka mut pi hab shu knyat ikitu ki budam ki badana ka miet jong pi manu bayo kloy ya ka jubab ka bedai ngadon ki kentien ha ka kala baningkong ngadon lai teli ki ktien bangan ai pi te ban yo ya ki jubab ki bedai ngan ai ksai pi lai teli na ka benta ka wei ka ktien ngano ka tim ka bayo kloy ka jubab pin knyat itu budam hadin kata pin sa jubab kata ka dai kala ka baningkong ka kala ba aru ka dai kumju hi ngan ai klu ya pi na menta lai teli ki kentien bar ka tim ka bayo ban knyat kloy budam bar ki yo ka jubab bedai kata ka tim kan dai ka bajob bat pin yo ship ho point na ka benta ka wei ka jubab ka bedai bat kapor pinyo nam tai wei iklu ani jing ai sai san second lai teli jing ai sai khat san second ti ka kela ka ba lai bat ka ba saw pade ka di ka kela ha ka ba manga kum ju biangan su ai sai pi tang bangam ai su tang sikentien ngan ai sai pi da ka senten ngan ai pi ka senten ka beningkong ngan ai ka klu ka beningkong ka ba ba la phila ang ni pinyo lai pho la phimla ngan kham pen suk ngan ai sa ka klu ka ba ar ka ni ka la kham suk pinyo ar pho point la da pim patla ka ni ngan ai sa ka balai ka bala kham suk shu la da phila ang ni pinyo shi pho point kini baro lai teli ki klu ki so lang ban penyo ap ya ka jubab ka bedai ban kham pen suk ti hang ni la da pidai ka klu bening kong pinyo lai pho point ka klu ka ba ar pinyo ar pho point ban ka klu ka balai pinyo shi pho point na mar ka la kham suk bar ka por hang ni pinyo sa pusan second ti ka kela ka ba san ba ka ban riu pa ka dei ka kela ka ba phiap shu ak pin wan iwe na pi ni shakman pin shim nang ni ini kon hang ni kon idon iken tien kanang bi parlok ju pi intip i ti kentien ba pio pinapen i de ba shuak ba ka shong pi la de pi le ba ka wei ka jing ak pinyo shi pho point maru me marwei pinyo ban ak artli ki jing ak ti pila sung thu ban ta tinga kit bok kit riang kanu no ka tim hi ka bale ba kan long nong job ban na pilong kanu no tim balong nong job shi bet ngi don i jing ai ngau ba ban sa jing kan ma pi ba pin i ba pila le ba ka jing tip tien tang shi kentien ba pila yo jing sa kan ma nak benta jong pi ti ngan pen slam shu parlok baro ngakot ban ngai we langi pi baro ki baju ab khmilinti na ka por ka pon man bas dang kani ka program hang ni pilu pila long ki balak loin laki yeng sem bani simbenta ti mata ka jan mir ru to ngi le lang kham job ma pi ki bana yeng na sem ne kham la ki ni sam la ki bisim benta hang ni tingi ni sedang no kum ni ti mata ngan sedang ka kela ka bening kong ti sngap bang an ai sai pi ka beningkong ki ti jong pi ha ki budam kat ki bakloi nyat shui budam dang naman ngan sepet nang ni manu bakloi ngan sapa jubab ngan ai sai shui pi ka beningkong hap
em tim kia klem day klu ka baar slap ka klu ka balai kup Shatri. tim a Shatri. Shatri si phô point là đầy thảo ki cái là đầy mo pi ka klu bening kong ong ka baar ngai slap ka balai ngai kup ka jubab ka dei Shatri ti kila yo si phô point to sa ka wei pat ka tien ngap ha kan knyat chuai ki budam nang ta sa jubab ngan dala pha mo ka baar ka klu bening kong bom ka klu ka baar sure timbi tiết em các lưu của bà lại tiệt tim kia Ding. em sa tim am empat jubab ya la bakut kapur Shot. bakut kapur ngai ti syo rung ai manga bom syo tiệt kiba buan bak biasa riam makani ka ka jubab manga kwa ka dai pedu tiệt syo bom pedu kita ki seriam ki dai ki ba syo lut kini pi da bom ki ong pi bom kun pi syo kun pi tiệt pi pedu to ka balai mta ka klu bening kong jing thung tim a pan em ka baar ka klu plung dan berpersang ka balai HCR tim kia Sebo. sebo la dei si phô point si tang ka bening kong pin dan yon no yu budam tang bening kong pin bana te gadi ke naman ngandala aswa ar lai tli ti pila song thu ngai jing thung plung HCR pila song thu kan ban plung jing thung ka HCR gadi ke sebo teng tu pila yo ki tim ki ka tu gadi ka kala bening kong mentangan le ka kala ka baat ka ju hi ka rukam to mentangan ai sai pi ka bening kong sengap ha seneng ka baar pin i Hikai. em ka balai kentu tim kia Ken Pam. ken pham sa si phô point la yo Tinge seneng pen i kentu ken pham kita bro ki dei lang haju pi ki seneng gi ba pen i hikai ru ka dei tambang ai juba mani ken pham to sa ka wei pam kat bak loi biang ka klu bening kong let ka klu baar kopi timbi kulam em ka klu balai khulam Tho. tim kia tho la dei sa si sim tim kia sa si phô point la yo tim ar man tan la knyat hi tang bala kham kloi ka tim kia la kham suki man knyat gudam ketu ka dei ka bakut jong ka kala ka bening kong bat ka baar tong ini pe chwa ka nu philai yo ki point jong phi den ka bakut ka kala ka baar i ha ka bakut jong ketu ka kala ka bening kong bat ka baar ti ka tim a kala yo si phô point ka tim B kampat sim kamay point kampat yo ye to ni tap ti bikin dik say kamay mo bat ka tim kia kalayo lai po point ti ka tu kadang dei dang ka kala ka bening kong bat ka baat ti lada phile bha ki ni ken ki kala ki ba phila ban kamay sibun ki point jong pi sngap bha ki ham e tang ba ki de ki ba kamay ba ki point lada phidei li tang ha ka kala bening kong phinyo lai po point ka ba ar po ka ba lai si po point tang baka bening kong ti ka ba e ba ai yang ai ka jubab tang si kentien to ngap ba mentang an ya chwa tang ka tim a mentapat ngan de si tim tang ka tim a chwa ka klu bening kong ko ong kum ni ngaya kam ba ha ka khai pateng da phim la pan klu ya la bakut ka po Kamai kaji. em tang si kentien hi pinda jubab ru haba om dan ai shu ka klu baar
ka klu balai kot tingka Pisah. em baro lai kini ki klu ki dan jingis no ba pinyo ke juba ba de mano betip dan betip ka bas ngau tenat bhang ala pen kre si tom de na poi ha phim yo kan diat ru ngap ngayat kam bha ha ka khai ka pateng ka bani kong ka ba ar ha ba om dan ai shu ka ba lai kot tingkai ki kot tingkai psi jong ki ai ka juba ka de lut ha ba om dan ai shu ko mut lut ka kot tingkai pi bang ka lut san ka lut si pho ka lut si spa ka lut si jar ka lut te ngayat kam bha khai pateng ka tingkai te ka lut tingkai ka kam bha ka ni ka juba ka de lut te de phiklam yo ang tu tong le sa ka timbi ngap ba kan ka klu baning kong jung pi ka ong ka sbo sabon ni jing thnam sabon Klu. ka klu baar ka ong jaka bu tu sok Klu balai. ka klu balai ka ong jing thia Nep. jaka bu tu sok de kanep ki sriem te ni baralai Jing thia. Krum. ka klu balai ngong jing thia phi jubab ka lar ka jing thia krum dei kadang don por phila ban jubab Senduk. em lakut ka por jong phi ka te ka tang ba phi di ban persang kan ka klu baning kong ka ong ka sbo sabon ni jing thnam sabon ka ni ka ba ka di ka jing tip ipi ba phin tip ka jaka bu tu sok hang no phi bu yu tu sok phi ong man dan jing thia la jan dei nga ai klus ko ong jing thia kai ka bagi ya ka jing thia da ko wi pakerteng si ong kai Palong. palong ti ndai bedem yo kai tam dei ka jing kli ka pas ka jubab ka dei palong ti hang tu phi klam yo phi klam yo yang tu te men tangan lek no sya ka tim ki ngap ha kan ka jong phi ka klu baning kong kong ka bortan jong ka perthai shaladi da ka parengi ong da ka science ngi ong gravity ka ai kani ka bortan jong ka perthai shaladi Klu. ka klu baar ka riam lat kirang ba Klu balai. ka klu balai ka bayo nong na ka jing airam Sut. sut chi po point la ko no to khlem du pi ka bortan jong ka perthai shaladi ki ong ka sut balai pi te ka sut sharum ar sut sheneng artet tigani ka tien sut kamut ya ka gravity ka riam lat kirang ba ne ki riam style kirang ba ba kilet ya ki nu ki function ki jinging yalang ki riam kum ki riam sut ka riam lat kamut ka riam ka ba hakik por ki khap riam man ka sngi ka bayo nong na ka jing airam ka dei ka sut to men tangin lech sa ka kala ka basaw to tim abyang ma phi kan ka baning kong ka klu tang ki men syo no ki banuot kum ni Klu biang. ka klu ba umrat bam do kha bajur ba ban jingi Klu biang. ka klu ba balai knyat na ka rendang Telan. ndai Nong shano. hem thlen knyat na ka rendang men syo no tang lai ti mangatang ki men syo no ki banuot kum ni ka klu ning kong lai Ksi. si la dei si phau point sina persang te dei kan tu la yo si phau point tim a ka baning kong ong tang ki men syo no ki banut kum ni ki men syo no tik si beriu mo ngi si ya tiang ba bandang khana li ting tiang ba men syo no yo si umrat bam do khau bajur ba ban jingi de si na pitip tang tu ba aru belasuk ban re ka balai khnyat na rendang te ka ai tampat la nya ka si khnyat rendang pi ong man thalen thalen khnyat rendang ati ngampat tip to man tangan le sa ka timbi sa phi to ka klu baning kong jong phi kong wat ki brio ki bam dan niam ru ki nget ya ka klu baar smak ne kura Klu. ka klu balai nusip Bok. bok si po point la yo
ketua ke ngi sejong mo ka bok ni kan nusip ka baning kong awat kibri ki bam dan nyam ru kinga jeka dalong stan ne long khasi ne long hindu ne long kanu kanu ru de tu badan bok ngi sejong em kata nginget i ka jing dan bok ka bok ni ong te kan nusip ka ka bok haba pismak ne kuraru kamut ki ong ai si bok ki ong ni wat bok kum tu wat syo wat kuramo te ka tu ka de ka jubab ka de ka bok temen tangan ya sa ka tim ki ka klu baning kong jong pi dak haduriau bajur ke eryong at plung em klu baar klu baar ketien ba pendan kam haba khot ni ting so dau do an po pe na yo ji at lung ka dei em ka dei ki do gen siong em pi ka baning kong ong tu dak haduriau bajur ke eryong ki kie ki do yong dala kie ki do em ketien ba pendan kam haba khot ni ting so yong deu mo so do kabalang mun ai jing at plung tin dei philayo no tang ka klub ar hang tuli phio sendan ar po point ti ka tu ka dei ka bakot jong ka kala hadu ka kala ka basau tingini pej menta ka nu philayo yo point hadu ka bakot jong ka tu ka kala ka basau phi ka tim a tim bi khin diat kila khamir kiu namar ka tim a kala kiu sa sipo kala yo ar po point tingi ka ka tim bi ka bakhlam pat yo ei menta kala yo sipo point bat katim ki kala balaya lam khmat kala yo nriu po point ti menta ka sa ka kala ka basan ba ban riu ti kini ki kala ba di ki kala ba phi ban shu'a ka shong phi ba phin le bha ka ni ta ka basuk la da phim nang ru shu nang tang ban ak pe ye ka tu ka tien ma phi yo sa kala ka ba shu'a bi par lo chu phi ni thu ti menta ka khon no wan chu phi na tim a tin chim nang ni wan Kedia. Persang bun sien ong pila ban ong bun teli pen i bah piru Patan. Pejut. nang ak inang pej inang batay itu pen i kan pen i Nya. kedia si kedia piong ilo ong mene iyo ya ketien dekat beli pim persang ila le kum dia mas yo hi kala dei tambah klem tip sin sakawe klem yo eng tu Beli. Ra. Lapan i bahahi nong ak juba bah pi bun teli pe i kan wat pe janga juba lakut kapur yo ke menu be itu piar piar yo tien ila piar ki kum tu ila piar ki per pi mi tu ti ta lakut jong pi kli chong no kan klem yo ye sar em nhám bông sách ila le bah ning kong pinda pen is pi pinda le si le kum tu nei sakado kum tu kan lem tu kai yo sakado la Sensar. sensar yo sensar long sar nri pila de ban kado itu ba pisar ti nong sensar klem yo ai pi long tu sensar yam susi kulmar buồn chừng muốn tang si kan tien
lakut iyo iba kam hi haban nang haban ak dalet dom ba kum tu kan bani bitu iyo ikak tien poi ti ri danang poi than i kam pu sam ki ti kam yo i eng tu wan sana ka tim ki ta pen i kan bi parlo pin itu ni ben le ran Teklah. pen i ben Ringko. le ba kan kum tu kan ta ma le ran ne yu le ba Tak bahasa. le ba kan tang ban pen i tar phi le ran palap ti yo yu kulai kim pen i ba te dan kum ni dulak kam sempat kum tu tiap kum tu kan sim balik ka hem di ben le ran ben chlor sim sak wei kum tu ten itu se ai kan da pen i kan da ak lakut ke po pi ngati kam tip shu pi ru klem yo eng to ki yo ya ka tien do kha pi na shu jingi ho te kum tu pen i po te le kum le la i thu te po tem le klem yo wan sang tim a bia i kan shu ak kum tu pen i Sajai. ba Pedih bah kan, pedih. Thirksai. Pulka. Takut ke puan sampai iyo ya keksing, item keksing tu meroi ki lagi. Sakawe. Ta batai pi nang pet yang tu. Kedau. Jubah bun teli si, jubah bun teli kat bidang ang tang jubah. Lebih. Ila ak bah bang pim ong ti pim jubah. Haba ile akum ni, ile akum tu. Ile ayu. Pen i. Pen i setui. Piong tang kedau lah aku tewan sana ke timbi. Kami yo yang tu tim a. Tu pen i bah kan pen i. Jingi. Laak bah. Yap. Kelan. Yap, jelap. Okay. Jelap. Jelap. Ni laak bah pelai nong ak tu te habai buram belak bah. Yap, ingat yo ikaktian jelap lah pen i bah mo. Sim sakawai kan. Tu lah yo si point. Pindah nang hiban ak bah nei kin tip bet namar ba pindah pen i. Tu pen i sekatu kan. Kejat. Muja. Salak tila suka daw ida katu yo. Muja. Toy lah yo tu. Lakut jom piat teli. Adai berah teli. Wan senak tim ki kan. Sempat.
nya lapan i bahai turu tin khát nhớt trong cycle lapan i bahai yo lapan i bi syong kulai lapan i bi tan kum tu bi bat ke i bat lakam yo lakam pi o kulai mene itu yo su lakam berar mut ya la cherut chem se ka wei jong pi yo du jingi kum tu se jingi tu dok ha Suai salah deh dah seri dah kabang kum tu dia lah kami kesuat dah aku belum dur pilai persang pilai day ti ila poi minta sa kabukut tingin pet no manu belong kila adu mentang na janmiat ak ni gajing tip dia ti hadu kabukut jong ka kala ka ban riu ka tim a ka sahi ar po point ti kalong balai na madon lai tim ti kalong balai tim a ka tim b kala kham kiu sa kandiat kayo lai po point kalong baat bar ka ba long ladu ka dehi ka tim ki ka balai lam nat du basdang nak mat la lam hadu mentah kalau yo nyo po point di bagi tim ki kilong job mentah ka janmiat di ko mangalong ipina do mene di tim ki belong nong job ni dan jing ai semua bahaban sa jikan mau tengok khodi pi bror ngod ban wan jenis kmat ba wan sim bun ketien cu satang si ketien hadu bengin dia sembiang kublai